Beljom kalong ka baningkong ha ka perthei ban ithu ka hok jo kinong trei kam auria da ka ba ai ki ju ki jing mentoi kum ki we pat kinong trei ken thop ka shuti kha khun ka pension ka jing sumar pang bat ka shuti pang kane ka an ka ba paunam ka balawan ra hadin bala pendu pendam ka kam auria ha usnam arjar arpuar berarti kena bakinong trei kam auria kiyo ki ju ki jing da kum ki we pat ki kam Kadai kaba kabu yangi bandon kum kibreu ong ka Sofian ka kemi juki sangut ki khun kabala beteng mentre hadu bakala pun khun namar ka jing hakaliang ka pisa tingka ong ka khubor jong ka BBC ya kadai ka an layaro kum ka an ka bathamai da kinong ya saj an joka hok long breu man breu kane kalong ka bashir khai baha la ong ka Erin Gilbright na ka ken hun pet ngor ka holok long breu man breu Kadai ka sinjam ka babhatam ka bangilayo ka perthei banya dai kinong tre kam auria ka Victoria ka president joka seng jong kinong tre kam auria ha Beljom UTSOPI ka labatai ka jing koridor jong ka an ha ba ka kam jong phi kalong ka babe an omdon ki protocol banya dai phi kalong swai ki jing kala ka Victoria kalai kendu ki jing ki ba omsngan kala syak lek bijot wat hakawe ka kelian ka jing ujor jong ka skipulet kala syak weng no hakaba we officer ulong kinong tre kam auria kimla ban syak lek bijot kumbala thu daka BBC Henry ki kritik ki maham ki jingma ki baklem thumu ka Julia Grumier jong ka seng tre mon ngubha ka Isala ka kentho maka jing tre kam songkha songman ka penun kam bakla ki kenthei kam de ka kam ka ba rimtam Hare ka jing penun kam bakla ka ba rimtam kalaong da ka ba penpau ki jing singo kya shapang ka jing perlong terai ka karkhana ka ba ka shim bakalong ka ba pen mensau ha ka nong rim